Kakenhun jang kinohikai jang school ba North Eastern Hill University haka khatlai terik mentau naiwing arhajar arpulai kilasdang da kajing ki da ka basange terikam klembo por lanu ban sange yakni kajing ki ban persha ekjing le jang vice chancellor kani school ba o professor Prasad Shankar Shukla haka jing kran ba chairman jang joint action committee JAC uba lakhan kama ulaong Baik karai ban perlong ikani kejingi ki akani kesngi kade hadin bo vice chancellor jang school ba nehu u professor Prabha Shankar Shukla sham lashim kia ha ka be day bat kani ka kam bat ushu ong tang hakila pathai khubor ban yakren real de pat don shillong nadu ka khandai tarik adu menta Kajing bam shim kia jong vice chancellor ki mat jing dawa jong ka neuta neusu bat kajing thung kam jubor ye we bar jala klem da ya ling ba kat kum ki kendon thung kam jong kani ka school ba kala pelong yengi ban pelong da kajing ki da ka basangi terikam nadu kani kasngi Oba lakon kama ulakan tho ru ba kajing shim shuti jong vice chancellor nadu ka khandai terik hadu ka khatsan terik mentau naiwing kaditang namar ba kwa ban penbet ikini ki kendrum kendram bat kajing dawa jong kinoi kai ber kisamla pulih Barring ba ka nehu kani ka JC mita single astang kani ka indefinite strike halo UVC te pikum lagi student atau kan ketak ba ka iki student sabi jumlah telong awak ni pet ta kalian te ketak na dari long nomor lundi perkat dan yang wa mentah te nomor ba lagi pet yang ini kasi ketak na apa mentah te ka bahadin kadon ka kecimban bahadin bala uman Komentar kami akan pergi convocation berapa susah tak kita last nem komentar convocation. Dekam tam marking system tu kibun kita nak kita yo tu nama kam tam lagi di department kita social science department kibun mar kadai kadai penkala na system bagi penterikam yang NEP kita penkala yang grading naka from 7 points to 10 points mentah. Yo kadon guna ya long kajukum correct bersungki kalau mandon long kira correct based on that 7 point. Telong i kepa di nohikai itu long yang visi bo pet bahas makane bo lawan pet belum long liberal akan hukum ay marks kita kita kimat ba benikong bahkamat jongka neusu na visi ka benikong dari marking system makin belum liberal hukum ay marks dan kita ada ngilabu ru ka inclusion joki neusu representative long neusu member ben haka academic council haka jaga joki students representative mar haka ngipet lagi bos for gini students representative ndai bani kan thoi ki ndai long ban yakran haka yakimat joki kana long kanang la bang kinton bede kini neusu representative kawai bakila elek ni kana mar ki students representative ajet based on merit dan ki based on merit dan nongpun kim tadai than ki batep ki jinge ki kana dan nanta kadon ga increase ka one revise ka weightage ka payo ki kana educationally backward area kata ki payo for admission ki don ki kana ki payo ka educationally backward area kadai nungta ki shnong ki bahap ki block ki badan duna ya ka national level ki duna ya literacy ya ka literacy jongka national level dah ba ki pet uta ka admission ka ada bun ki kana jungi nane na shathan khatam na shathan repoi discuss hills ki bun ki du ega ibi di na kata ba ka ke cipet juga block level kala he dan rei ki nang dan hi kisnom khamtam shkandam ka surat ki badang nang guna ka literacy din de kum ni gitu ki la du ya ka jing ya ka educationally backward area weightage kai dan na kata long appeal dia ka academic council ru bakin ship kan agenda ya visi bon ra kan agenda ko ka academic council bakin discuss bakin revise no ya kan naka block level bakin consider na shaka village level laga lisi la fila undu ki classes ero kalagan ki jingki ru tip lanu kun pinya don ki bit na kun fin ko pa ka JC bakang bang la ki jingdo jong ki students kata dengan sa apanya perkat suat dengan dan mah pelabang dah Timenta ka sngi laban hong ba kene ka jing khot stripe jong ga je sidai kalong ka ba success ki don komno ki class la sa kalau sukses nomor bagi dan ki kai question class dan kita lihat dengan yang bagi alit dengan JSC ban suskan cuci kelas kepada imtas ni adu kan nusni cara kini ki kelas ni assessment entah ya kata tadi namanya pembet nomor langga ni nang pet cuci komunitas ni tapi kepala saya ni ada meeting dengan saya hapun tengi kajing kia ki jongi mentakasi ka indefinite strike along ba ngila
poisa ka jing namar ka ngi la ai ki jing tha la le ki general assembly ngi la le ki press conference hanre unu breu imat umsu tho ba ka kamram jong vc udah bendan hang ne de ben solve ki problem jong i bendan hang ne hanre sim khya ya ka kam suja kleb ekom ne hanre ngi smok comment ba ka ne ka indefinite strike jong i kalong successful am taski namar la jan bar khoi mem de jan bar khoi 100% kam don basim class ki no hikai ki la ya dan la corporate babat ngi mundan ki khana ki ba persha ki test ki berbo matakas ngiru ki la ya ra no kham shadin nama ki sutho ba ki no hikai ki nom sim class ki student ru ki sutho ka jing ki kemya ki adon po class tama ki sutho ba nom don ka class te baru khaji classroom thli ni la ya keleng ne classroom jong ni ki social science ni la po school of technology ni la ya po law department ni la wan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni la baru khaji classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing wala ora ka ja ka ni ka jing yakhi ka don ka nongrim namar ka de ka namta ka jing bha jong university ni sngo comment shikade ba ki simkhya ya ka ni ki corporate umdon ba prasha kalalong ban 100% successful kaneka sngi baningkong handrai kumbangi la de ya karen pramangi hapo jang yang ni review man ka sngi amot kat kumata ka sngi la suthu kalalong kumne la shai kan betang meng te la shai poding is review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban suthu ba ni de ban poi sakata ka thong jongka jing thumu jongi namar nimte UVC lano unwan ka shong hei manta namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imsim khya ka kam hanrei ka jing do nongi suso kadon hi ka jing thut jongi khana khindiat hanrei ka jing thut sipor le se kanora jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan hu ban bia pen bej igini ki kurum karam banor pon hu ngat skemba ngin ya sha kino hikai ru gini asha ki student ru gini asha but ki non teaching staff le kumjo apo ki nga shobangan klet le se gini ki non teaching staff ru kilaya don behang te po administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba umde ki me hak sho apo kan ni hunsa kita ti ki ya tre mulo la handai kini ki khot jong kan ni hunsa 100% but library but ever a par kha ki la ashim banta kham don ba tre kam ta kasi kat kum ka jing call jongi ban long ka indefinite strike mta kising hinget skamba al esela shairo kan long 100% successful la than ban batai na la shai ski ni shong beng ga jak punya review ke la jam ta kasni ban ngin kumno kan jayo la shai anrai ngim pat rai kumno nginya sakman nama kane ga indefinite tamot ngim kumbang ka jak ngin shong perkhat la shai ka future course of action jongi kan long kumno anrai yaw mentahi kadang beteng ba kan ka indefinite strike ni bo bisi last pene ba tingi kani strike lawan continue atu ka long ready ban go to the extreme ma pai mo kata kadam ngam num pa ban batai than number ngi don kamban perkhat kum ka jak no ngi suthu ka jing jongi khana komuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu than ni kan jing puli puthi jongi khana khamtam manta bala azen exam don kita se hande ya kata pada ngin saya perkhat dia po ka jak kum no ngile ba ngin yo ya ka jing dawa jongi ban nginum kata thanya ka puli puthi tamon ngi hab strike a balance mo kumbang have between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute. Baka demand jongi UVC udeman pendap haki por babiang khamtam ka demand bangila abo ko ba hak maddo ba diban weng yutau technical officer bala thung klem dan ain klem dan kanun banga thangan ban betangga wai ba uni UVC sim khya ya ka kam jung hukum vice chancellor jong kan ni hu ngathra la dari no vice chancellor ui kat kani ka jing ki ya khi ang ne kan sakta ya ka pule puthi ngathra la dari usim suti ru lawan phai wood ban keren bat ngi ban ya ban be ban ngi hanre usu he tanga keren ha pokot khobor wong ni don kamar keren ne ubri dan chne la dam don bri shningin keren bat nongim la bale keren ya ketika building ban hang tai nama habdon UVC pen pau ba kum bangila sek nge bor ba uni UVC khain khya ya kene ka kam VC usu wan hang ni matang mansu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umut mansu le time pass be ne un le krom karam lai phujaj ora ki brio na bar khem don an khem don kanun tamut ka barra pen pau bet ba uni brio le se kumlung fit ban shang ha ka shuki tang ba we le ban pen e ba hanre ni nang ya be shakmat ka jing ki jong nge scam ba le se ulada wan phai ni la ban pen be gini krom karam tang ba ka kondon mangila bu kumjo hi
ba yo to technical officer udah benweng namar la thung yu claim don an thung don kanon la pun khain lut ki anjong ka UGC la pun khain lut ki anjong kan ni ho nginge scam ba kana one file ese unweng sang tu se la weng to le sengin yat ka jing karen mat ki nama ka charter of dimas jungi ka ki bajrong ni so thu wa le se haksis ngi unum la an pandap hanai ni kwa ka jing kulana leng jungi ba haki por badang don udeban ai thik petingi kumbangi ka time bound solution mo udeban ai ngi ka solution ba hapok katto kat ne por ngan pendap way alai sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri don chane tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan phai hare kijing ki jongi kenya pesama Ujai pokok kubaru upadon ka sithi ba pha sangi mdon ka formal invitation banya kran tingim tip udon jing buju perkhat yu haka jabing jo ngim tip kaya kumno darangi layo ka sithi inya songweng ga jang inya perkhat inya kran halor kamat kumno inya sakmat bangin yo ya ka jing jobru hajo ko por nginora ka jing songsuk songsan hapo kan nihu ban pen yo pen bet ni krum kram bala don ne la bon bana menta Mereka nomor dalam umbang yu Rohit Prasad jadi isi kontrak pun. Yang kata angin ya perkhat di namangi kasyong ladang yo ka sithi nei ka formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban keren ngatrai ka jak kan ya rai hak to ka por kumnu ban le ya kan kam hanre ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka wa hak mado hidupan weng lese boro sikat tangi ong be ye ni menta hak ma jungi ong weng saune ni laban ong ta te ka syong hangi menta lada ungi yo ka sithi ngi perkhat kumnu tama ka jing dawa jungi kene be kumju hak le do kan don bel le lada ukwa baun khot keren ngi kwa baun un yo mar persya bane keren ini keren be ba weng saune long kiwi ki kam ngi laban keren laban pun be da kapor ke bahadin hanrei ban weng yong ne bre ba phila thungkam kram don an kan don kanun laban khen lut ki anjong ka UGC ka model recruitment rule bat ka ni ho rules na thal don kam ban ye keren la don kam in lej ngi nong mar khamat di ya kata ngim salya ya kata namar kata de ka rai bang la sim na liang ka jak hanrei ka kom keren jongi pade ka shong ka dangi la yo ka sithi ngi ya shong perkhat bang mat ka jak kumnong in ya sakmat ya kan ka jing ya keren badu bisi halo kini kimat bangila bo ahmad